Ha ka sngi ba ar jong ka taïew, ka Dorbar Shnong Mawiong Lumsyntiew, West Khasi Hills, ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki 15 ngut ki samla pule jong ka shnong kiba la wan shakhmat ha ki jingpule bapher bapher ka jong ki, ba kynthup ïa ka SSLC, HSSLC Arts bad Science, Degree bad Master Degree. Ha katei ka sngi pynkup burom, u Bah Bajop Pyngrope, MDC ka Rambrai Jyrngam Constituency, u la long u kongsan. Ha ka jingdon lang ruh u Sordar ka shnong Mawiong Lumsyntiew, u Bah D Pariong, Secretary ka shnong Bah Ïohlin Lyngdoh, Bah Simpleman Marwein, Sordar barim katei ka shnong, Pastor K Mawlong, Pastor L Thabah, ki dkhot ka EC Dorbar katei ka shnong, ki riew rangbah, ki nongïalam seng longkmie, ki longkmie longkpa jong ka shnong, ki kmie ki kpa jong kitei ki samla pule bad kiwei kiwei de. Shuh shuh ha katei ka sngi, ïa katei ka jingïalang pynkup burom la pynlong hapoh ka Dorbar Hall jong ka shnong Mawiong Lumsyntiew. U Bah Bajop Pyngrope haba ai jingkren kum u kongsan ha katei ka jingïalang pynkup burom, u la pynpaw ïa ka jingïaroh ïa ka Dorbar Shnong Mawiong Lumsyntiew, kaba la pynlong ïa katei ka jingpynkup burom kaba kongsan eh. Shi bynta ban nang ai mynsiem ïa ki khun samla jong ka shnong ka thaw ha ka kam pule dangle, bad ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa ki samla pule ba kin dang trei shitom shuh shuh ha ka jingpule ka jong ki. Namar ha ka jingïaid lynti, ka jingpule ka dei kata ka atiar na ka bynta ka lashai lashisngi. Nga kwah ruh ban ai mynsiem ïa la ki para samla ki jong ngi kiba dang don ha ki jingpule, ba sngewbha to phin ïai minot bad shim khia ha la ki jingpule jong phi, khnang ba phin ïoh kheit ïa u soh uba bha. Bad kumjuh ruh nga kwah ban ai mynsiem lem ïa ngi ki para samla kiba ïoh pdiang ïa kane ka award mynta ka por, ba to ngin ym kheiñ ba kane ka award kan kut noh tang hangne, lane ka jingpule ka jong ngi kaba ngi la leh bha, ngi la wan shakhmat kane, kan kut noh tang hangne. Hynrei to ngin nang ïai bteng, ngin ïai minot ha la ki jingpule ka jong ngi bad ha man la ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Tang ka jingkmen ba mynta ka sngi pat ngi ïoh ban pynkup burom ïa ki samla kiba wanrah ïa ka burom na ka bynta ka shnong ka thaw, bad khamtam na ka bynta kane ka imlang ka sahlang. Te to long ma phi ka nuksa na ka bynta kiwei ban ïalam lynti ïa ki para samla, la ka long hapoh ka shnong Mawiong Lumsyntiew, ha ka Nongstoiñ Urban Area, Nongstoiñ Town Area bad ha ka West Khasi Hills District. Khnang ba ka jingshai ka jong phi khun samla ngi kan long ka burom na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te kum ki khun samla, kynmaw ba ngin ri ïa ka akor ka burom jong ka shnong ka thaw. Ym dei ba ngin leh ïa kino kino ki kam sniew kiba wanrah ïa ka jingjah burom ïa ka imlang sahlang ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ïing ka sem. Nga ai khublei kyrpang ïa ki khun samla ba kin trei shitom shuh shuh ha ka jingpule jong ki. Hynrei hooid, haba ngi ïaid ha ka lynti, ngi dei ban kynmaw ba ka jingpule ka dei kata kaba ki ong da ka phareng ka weapon kaba lah ban pynkylla ïa ka lashai. Ka dei tang ka jingpule hi. Bad kumjuh ruh nga lah ban ong ïa kine ki khun samla baroh kiba ïoh ïa ka khusnam, ka jingpule ruh ka dei ka passport na bynta ka lashai, na bynta ka lawei ka jong phi. Bad kumjuh ruh phi dei ban kynmaw ba lada phi lah ban pynkhreh ïa kaba mynta sngi, ka mut tang kiba la pynkhreh ïa kaba mynta sngi, ka lashai ka ap. Te kumta nga kitbok kitbiang ïa phi baroh ba phin nang ïa kiew shaphrang. Bad hooid, haba ngi ïohi ka population jong ngi hapoh ka ri India hi baroh kawei ka la nang kiew. Bad bun lehse na ki khun samla jong ngi ki ïa ap khmih lynti ban ap beit tang ïa ka kam sorkar. Hynrei haba ngi ïohi bun kiba ïoh ïa ka degree ki wan na ki stream bapher bapher. Bad kum ka dak ka jingkyntu ïa phi baroh, nga sngewkwah ban ong ïa phi khyndiat ba ka ri Khasi jong ngi ka dei ka ri kaba la kyrkhu, ka dei ka ri jong ka dud bad ka ngap. Bad kumjuh ruh, lehse bun na pdeng jong ngi ngi ïohi tang ïa kiba her, hynrei ïa kiba dem ngim pat lah ban pyndonkam ïa kita ki resource jong ngi kaba don hapoh kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Te kumta nga kwah ban ai kane ka khubor sha phi baroh ki khun samla, hooid, ka kam sorkar ka long ka kam kaba lah ban ai ïa phi ka guarantee na bynta ka future jong phi, hooid, ka ai ka security. Hynrei nga kyntu ïa phi ba phin pyrshang kiwei kiwei ki lad ha kaba phi ïadei bad katu ka stream jong phi, ba phin kiew shaphrang ha katu ka stream kaba teng teng ka jinglong stagnant jong ka kam sorkar mynta ka la eh namar ngim lah ban kynnoh ïa ka sorkar namar balei, ka dei ka population ka la bun palat. Bad ki khynnah samla jong ngi ki bun ki la nang la stad, hynrei bun ki ïaid khlem kam. Bad lada kim lah ban improvise ïa lade, ban pynbeit pynbiang ïa lade ha kiwei pat ki bynta, kan eh ïa ki, kan shu long ba ki shong noh ha ïing, Ki, lehse ngan ong bun, ka nuksa nga lah ban ong ïa phi ba bun ki sngewsih ruh ma kim ïoh ïa ka kam ka jam. Hynrei lada phi lah ban long kata ka pynmih ïa kita ki sap ki phong, ka idea kaba phi la don na tu ka field kaba phi la pule, lehse phin lah ban kyntiew ym tang ïa lade, hynrei na bynta kane ka dong ka thaiñ bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki nongkitkam jong kane ka shnong Dorbar Shnong Mawiong Lumsyntiew kiba la khot sngewbha ïa nga ban long kum u kongsan ha kane ka step. Bad kumjuh ruh nga ai khublei sa shisien ïa baroh ki kmie ki kpa kiba la ai met bad mynsiem na bynta ki khun la jong, kiba la trei shitom na bynta ba kin ïoh ïa kane ka jingpule bad kane ka khusnam kaba ki ïoh ka dei na bynta ka jingtrei shitom hi jong ki kmie ki kpa bad kumjuh ruh ka jingtrei shitom jong phi ki samla hangne hapoh shnong.